Paralok, mynta nga don lynti ban leit sha Nongstoiñ. Bad na Nongstoiñ ngan sa leit sha Mawlyndep. Namar kata ka shnong Mawlyndep ka dei ka jaka ba sumar ïa ki khyllung. Te nga la phone ïa ki bad ngin ïakynduh kumba shibit 9 baje. Namar mynta ka dang dei 6 baje. Te kane ka video ka dei kaba hashwa katu ban rah ïa i sha hospital mynhynnin janmiet. Te kane ka jingleit jong nga mynta ka dei kum shi bynta ba ngin ïa don lem don ryngkat bad ïa ki khyllung. Namar ki don shibun kiba ïasnoh kti lem ha kane ka kam lyngba kane ka jingleit jong nga mynta. Bad phi la ju tip hi ruh ba nga hi marwei ngam long ei lada ma phi hi ki paidbah phim don lem don ryngkat. Te kawei kaba nga sngewmyllung ka dei ïa i nongsumar ïa ine i khyllung iba la bah khlieh mynta da ki taïew ban sumar ïa i. Te mynta kane ka jingleit jong nga phin sa ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba une u nongsumar un sa ïathuh ïa phi shibit. Te paralok, khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa kiei kiei baroh. Namar lymda ym dei na phi ngam lah ban leh kane ka kam. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh sa shisien. Ïa ngin ïakynduh na i khyllung. Te bah phi dei shnong trai ne shei? Na pa Mawkyrwat. Mawkyrwat te, Mawkyrwat te? To shu ïathuh phi nga khyndiat mo kumno kane ka long kane ka jingjia ka jia mo? Long ine i khun jong phi te? Te ka jia kumba sa bat lait ne. Ka leit ïalehkai ha duar skul, ka don ka machine. Ka don ka machine, ki leit sba bat kai ka machine. Bor ar ïa ki. Shu bat ïa machine ki sa bat la pat thait. Te hangta pat phi sia phi sa don wan khot briew ne phi sia ne don ba ïa. Ïohsngew kan ba ka lithei ka lait thup ïohsngew khamtam kine ki babu ba don hajan. Ka mih leit peit. Ki sa pynïarap lem ki babu nang leit pynlip ka lait. Te nga sa leit shim nga ïa phone, leit ka lait. Kit na bak bak. Sorry. Te hadien ba kumtu phi la, te shane sha Nongstoiñ shane phi la wan rah slem? La lai taïew ta. Lai taïew. Te la kham shir kom ne? La kham i bit. Ha, don ba kumta. Te long ngi lei ngin ong sa kumno mo namar ba. Namar ngi la phah sumar shuwa ha Mawkyrwat la lai taïew. Te ka dang bun kato ka ba long doh ud, ka mih hap ei. Te ka kata la hap ka doh ud, mynta la kham i tyrkhong, la kham i rkhiang, ka doh la kham tlep ka doh bha. Snam ka ei la ïoh, ka ei la ïoh, tang ka doh ud suda. Te men long kata ba shah bat lait ne, shah bat lait ne khun jong phi ka dei mynno? Men. Ka dei ha 20 tarik jong u April. 20 tarik April. Por 11 baje mynstep. Ma. Phi shait khot Bah Duh ma? Shait khot Bah Duh. Te long Bah Duh phi la ha kum kine long kum kine kam ma namar ka kam jong phi ka long ka pher na kiwei pat namar ba phi ïarap ïa ki briew ba shem jynjar ma. Te phi long ka la slem ne kumno ne phi la long la phi la ïaid lynti kane ka kam jong phi kein? Nga la ïaid lynti naduh u snem 2014. Term tu. Long ki ba wan long jar ba wan jar ba tip. Te namar ba kane ka jingsumar ka jong nga ruh dei ba nga sumar. Ym dei ba nga sumar ba nga bylla nga sngi da kane ka kam. Te kino kino kiba shem jynjar, kino kino kiba shem lanot te ki lah kein ban wan shane mo. Kiba tip. Ym lei lei nga ngeit skhem ba lyngba kane ka video kaba ngi leh mynta mo, ki briew kiba donkam ïa phi namar ba ka kam ka jong phi ka long ba phin shakri ruh ïa u paidbah, kata ka kam ka jong phi mo. Te Bah Duh shu kylli ïa phi khyndiat te ha ka por ka condition jong ine i khyllung mo te por ha ka por ba wan nyngkong i long kumno tharai Bah Duh to shu ïathuh ïa ngi khyndiat. Por ba wan nyngkong te i briew ruh i thang ïong ha. Ka ja ruh im bam, ka sha ruh im dih, im kren briew, im kren ei ei. Ka ma ka dang don kato ka jingsat ka jingtyrha ka met jong i. Te hadien shi miet Im kam pat da ïoh thiah ba. Da la phait ïa ka shi miet ar miet to. Da nga la ïoh pyntah dawai, la ïoh pynpyrsad ne to. Mynta te kumba pleh kumba i long kumne kum to. I la kham shu rukom mynta ka bam ka sar la dih la bam la dih bha. Katba ai la shu bam la bam. Te long, ne ko buan i kong te tang kato ka doh ka ba ud ruh tang ka jingsma ruh. Phim lah ban shah. Nga teng teng mut nga deng ka mask. Ar tylli ka mask. Dang sngewthuh ïa ka jingsma. Da la poi sha ïing hap lait noh ïa ki jaiñ. Namar nga sngewbha ki jaiñ ka sahkut ïa ka jingsma. Hynrei mynta ka jingsma ka la duna. Ma ka la kut ka nang hap nang hap ka la nang tyrkhong. Te kawei ka kti nangne te ka la hap. Namar naduh ki kwah nyngkong ruh mar shu peit ïa condition jong ka khyllung nga la ithuh ba ngam lah, nga la ong pa. Ngam lah shuh, namar kane ka la palat, namar kine ki shyieng, na kine ki joint, ki la ing, ki la ing lut. Oh, ki la ing mo. Ki la ing lut kine. Namar kawei ka dei ba ki la dier por eh. Te dei na kata ka daw ki da ki la wan shane pat mynta nga i ba ka la pher kan. Naduh ka ïaid ka ïeng, ka kren ka khana ïa ki khyllung, ka la pher bha shibun. Te kane ka doh kaba kumba phi i mynta ka doh jong ki khyllung na kane ka tyrpeng. Ka la sdang ban cover noh ïa kane ka shyieng. Ka sdang wan doh biang. Ka la sdang ban wan doh. Ka la kyntiew doh sa, kyntiew, hynrei ka ksuid ka dang don. Mar kam pat da mih to ka doh put. Ka dang don ksuid. Dang don. Te la sngewtynnat shibun mo namar ba ki la ïakynduh ïa phi mo namar ba kawei phi long lehse mo U Blei la ai phi kata ka sap ba phin peit ïa ki briew kiba shem kum kane ka lanot. Ngi lei ngin ong kumno mo, tangba ngi sngewkmen eh namar phi ruh kat kaba la ai bor jong phi mo, kat kaba la ai bor jong phi phi la leh ei kaba bha tam namar ïa ki khyllung. Te ngan shu kylli pat ïa phi ba duh sa kawei pat khyndiat te long phi ki long phi ka dawai kaei kaei long phi sumar hi. Nga ka dawai ïa nga shu mynta kine ki sngi te ba ngam pat ïoh lad nangno nangno ba jingïarap nangno nangno. Long ki ai kiba ha ïing jong kine ruh ki ai kan. To 4000 duna ne 4000 kumta hi. Te in shan shane kita 4000. Naduh mo phi i hi kine ki drip, ka umphniang, kine ka Provident, sa ki kynphad, sa ki gloves ki ei. Te sa hapoh ba ki dang wan nyngkong nga nang pynthied lem ita i rnga, ki dieng ki ei, to ki dieng ki ei ki ei nga dang ai nangtei te long ba ka slap eh ka bneng te sngi. Nga la nang pynthied na dor rnga. Namar ba nga ruh ba bylla te mo ba ngan shu sei shu sei na ngan ïoh nangno kan. Te ita i ba i pisa ba ai ba ïing jong kine ruh in sa shan eh no kan. Te ïa ba bun hi mynta nga la sei na ki pla la jong tong ngam kheiñ ïa kata ka jingsei jong nga. Te nga shu ong ïa kine ki kpa ki khynnah ong long ne ngan wad jingïarap na nga ne ki press mo. Te hadien i ong ka long te nga la thaw lad thaw lynti nga la khot ïa u Nongsan Hima ïa lo. Kam i paw pyrthei shano shano. Te nga ai khublei eh nyngkong eh i Bah PS kan. Dei i Bah PS kan ba leh haduh kane ne i Bah PS Lyngdoh. I ba la pynpoi haduh une u pud haduh ba nga la jong ruh nga la sngew aram bha. Namar ki la don kiba wan noh jingïarap mo. Na kylleng kylleng. Mong tang nangne na shnong hynrei la jan kynthup baroh shi Meghalaya. Ha, ïa kata. Te ka mut ba ma ki ki wan shane long phi pynwai ïing ma phi. Ha, pynwai ïing. Namar phi ïing ngan te ïing trep mo. Barit. Ïing ngai di ïing shiliang na. Sa i barit i ïing te hynrei te nga shu ong long ne mar ïa sah lang hi nga. Te ki ong em da ïoh di ïing ban pynwai te long. Ong to da phi kwah ïing wai te da phi kwah ban sah ban ngan ne to sah ne lei. Nga pdiang hun ngin ïa bam lang. Ngin ïa dih lang. Te ne ba ka don kane ka ïing jong ni ïing ba ïing ni ne. Te shu pynwai noh da kane. Sngewtynnat ïa ma do kata te kam te kam phi te mynta ruh shu ngan shu kylli te pat ha ka liang kaba ïadei bad jong phi ma khyndiat. Te mynta phi ba sumar pat phi sumar tang ine i khyllung ne dang don pat ne sa kiwei ruh? Ani la bun phi nga sumar. Kine kiba phler umthnam, kine kiba khluit ding. Bad kum kine ki jait case nga la ïoh la lai ngut. Lai ngut. Ha, kita ar ngut de, ki la long kumba ju long hi de. Normal. Ki la trei, ki la ktah, ki la ïaid, ki la ïeng. Kim lei shu marwei dei na po. Ba nyngkong eh dei na po Pawphlang. Uta baroh u shah bat transformer. Uta ri la baroh shi rynïeng lait stang ne chuka leit bar. Lait stang tu nga leit sumar ïa u hangtei hapoh Nongstoiñ hangne hapoh Nongpyndeng ka don ka quarter MECL tu. Te u sah hangtu nga leit sumar hangtu. Te u ba ar da hadien hangtu nga sumar sha u tu Nongmanat. U Nongmanat te u wan sah wai hangne hi. Pynwai da ka ïing hangne hi. Te kitu la long lai ngut bad ine na kata. Te ba duh sngewtynnat ban ïohsngew ïa ki kam jong phi mo namar baroh shi katta long ngim ju ïohsngew re te long hooid ki don kiba shane shatai tang ba long ma phi pat te long ngan ong shuh kumno. Phi leh ïa ka kam kaba bha hynrei long kam pat paw pyrthei re te. Te ngeit skhem ba lyngba kane mo, lyngba ka jingïakynduh jong nga jong phi, lyngba ka jingïakynduh jong phi bad kiwei kiwei kiba bun kiba trei namar ka kam, namar ka bha ka miat mo. Ngi ngeit skhem ba ki briew hi kiba donkam ïa phi long kin i lyngba kane ka video bad ba ki kam ki jam jong phi ruh nang ïaid beit ïaid ryntih. Namar ha kawei ka liang, ha kawei ka liang ngan ong shuh sa kumno namar ba phi ruh phi la ïathuh hi ba phim dei to long tei briew mo ba phi ot dor ïa ki nongpang. Hynrei te ha kawei ka liang ruh phi ïarap ïa ki la ka long ha ka long ha la ka bam ka dih phi ai ka ja ka sah phi pynbiang ïa ki long. Bad ngeit skhem ba lyngba ka jingsumar jong phi, lyngba ka jingkitkhia jong phi, ine i khyllung ruh ba in ïoh noh ïa ka met kaba koit ba khiah mo namar ngi la i hi kumba ngi i mynta i la long beit kum ki para khyllung hi tang ba long lait tang kata kaba ha shu tynnat tang te kti te. Ngeit skhem ba mo kan shim por hi ban kan wan doh kan dap doh biang kumba long te tang ba long la ithuh hi pat te ki dak ki shin ki la paw ba kata ka jingkyrmen ka la wan biang te. Ba duh te ngi sngewtynnat shibun phi la mo kaei ka kam kaba phi la leh long. Ngim donkam than hi ban batai, ngi mar shu i la ki jong ki khmat hi, ngi la ithuh hi te tang ba long ka jingkylli jingpyrthung ngi donkam hi namar mo ba duh phi sngewthuh hi kata. Te ba duh nga klet ban kylli phi kawei sha te shu kheiñ ba duh ngan shu kylli phi ba duh te ha ka rukom sumar jong phi mo long shu kheiñ beit direct mo ngan shu ong beit. Kum kine ki jait case beit mo namar ki bun kiba wan ha phi te kiba long beit kum kine ki jait case hi dei. Te ngan long shu kylli ha kata ka rukom kein long phi ka dor i kumno long ki briew khnang ba ki briew kiban wan sha phi lehse ha kine ki sngi kiban wan ki briew kin sa donkam ïa phi te kin lyngba ka jingi jong ki kane ka video long kin nang te ban antad lada ki wan sha phi. Ka long ta. To ïa kata ka dor ka mur te ngam ju shim mo. Katba phi ai ei. Ka shong ha phi, phi sngewbha phin ai ne. Da phi don to ai 10 20 ruh nga pdiang mai nga hun. Namar phi ba kane ka sap kam dei ka sap kaba nga da leit pule, ka dei ka sap kaba la shu ai kyrpang ai sngewbha U Blei. Te nga ruh haba nga ïoh sngewbha na U Blei, ïa kiwei ruh ngan ai sngewbha, ngan sumar sngewbha kein. Ka dei kata ba. Ta kawei. Te teng teng pat shu long ba ha ka jinglong briew teng teng mo. Ngi kyrduh teng teng. Nangta mo jinglong briew ba nyngkong eh ka dei ha ka lain pisa. Teng teng hap leit sha jngai. Nga hap leit sha jngai kumto don ki briew teng teng kiba pyrkhat eh don pat teng teng mut ngan da leit kat nangne shu buh ngan leit nangne mynta sha Shillong. Nga leit sha Shillong, nga poi sha Shillong, itu i kong ïa nga lane mano mano shu buh kein. Mano mano kin ai nga noh tang 100 tyngka. Te ka la shu ktah na nga ita bai kein bai eh kein. Te lada don ki briew kiba sngewthuh. To, lada nga don ïa ta pisa bai kylli ngam pher, ngam sngewpher lada nga leh ei ruh. Dei ngan ong pat kumno mo haba nga pat nga katba ki kylli te nga ong. Eh, kynnoh lane to ai kaba phi ai, phi ai 10 lada phim don ruh me leh hi. Te tang kumta hi, ban ong ba ngan ong ïa kata ka dor te ngam ong dor phi. To, ba duh, to shu ong ïa phi, te long phin shu batai phi number phone jong phi hangne namar nga ngeit ba da ki hajar ngut ki briew kiba donkam ïa phi namar lehse mo. Ki la leit shim dawai na shane shatai kim ïarap hynrei lehse ïoh ka wan ha phi bad ka lad ka lynti ïa ki ka jingkyrmen ïa ki kan wan biang namar kito kiba donkam sha ka jingïarap ka jong phi te. Te shu ïathuh phi number phone jong phi ba duh. Oh, number phone dei 6033120009. Te u don sa uwei te ma ba nga nang leh thymmai ngam kynmaw ba pat. To ym lei lei, ym lei lei ba duh. Te ngeit skhem ba ka mynsiem hi U Blei hi la bynta hi la ka jong ka sap ïa phi, la bynta hi la ka jong ka jinglong ïa phi namar ba mo ngi u briew ngi don la ka jong ka kam, ngi don la ka jong ka sap hynrei U Blei ruh la bynta ïa phi kane ka kam ba nga sngewdei kata kaei kaba phi ong ba haba U Blei u ai nga ka sap nga ruh ïa ki briew nga dei ban sumar, nga dei ban sumar sngewbha beit te long khlem kano kano ka jingdon. Bad lyngba kita ki kyntien jong phi, lyngba ba phi don ïa kata ka mynsiem, U Blei hi un sa ai phi kata ka bainong kaba ngi u briew ngim lah ban tip mo. Phi ong ne ba duh. Te khublei shibun ba duh mo. Te ba ngan shu kylli ïa phi te long kane ka jingsumar jong phi mynta phin sumar beit hangne ne long phin don ne phi don ka jingthmu ban lah noh shawei ban sumar noh shawei ne? Ngi te ngi la suk, la hun ban sumar beit thik hangne haduh ban dang jop. Ban dang jem. Ne em namar na ka liang mo, na ka liang ba duh ruh la trei shitom hi la i la jong ki khmat. Te ngi kyrmen ba ngi la i hi mynta hi ha ka sien ha katu ka video lane ha katu ka video ba ha katu ki dur kiba la lait shen ha kine ki por ba kine ki sngi kiba la leit ma ngi i khyllung jong phi i don hapdeng mo ka jing ka bym ka met ka bym shait bym khlaiñ shuh, hynrei mynta ngi la ïohi te ba i la wan dur biang kumba long lem ki para khynnah te ngi sngewthuh leh ngi kitbok kitrwiang ïa ki khun jong phi ne khun jong phi ban jem noh. Te mo ba U Blei un plie ka lad ka lynti kine re ki dang dei ta ki blei ki dang dei ta ki, ki dang dei kita ki khynnah ki bym pat tip re kaba dang ka khyndew ma ki lei mo. Da ïa ka ding ruh kim pat tip hi ki ktah katba ki ktah namar ba ki dang mut ba ki jinglehkai te mo. Te hynrei te long ba ym lei lei U Blei hi un sa plie ka lad lynti un sa jem beit khamtam U Blei uba stad hi u la pynkynduh ïa phi bad i Bah Duh, i Bah Duh iba long sumar kane ka kam u long, i long ruh i briew, i long ruh i briew iba, i long ruh i briew iba kylluid mynsiem te long ngi sngewthuh shibun te. So, so, pang noh ïa la jong namar ngi long briew ba duk ïa i. Ta ka sumar skher namar ka biang. Long tang briew ba duna ba long da, long da. Ba ka pasuk ba. Tangba kata kein ba long ngi teng teng em. Long mo nga dang dei khynnah khmat ka jong phi tangba teng teng pat ngi hap pat ban ïa kane ka jingshisha mo. Teng teng ngi ki briew em ngi long kumta te ba ngi duk ngi jynjar hynrei te long kumta kein U Blei hi ha ka por ba ngi donkam u ïarap ngi kiba bun ki liang kaba teng teng ngi ki briew ngim lah ban sngewthuh mo. Te lyngba ki video kiba la saphriang lyngba ki dur kiba la saphriang kato baroh ka dei ka jingplie lad ka lynti U Blei ba kumno ki briew kin ïoh ïa ban ïasnoh kti lang, kumno ki briew kin pyni kata ka dak ka shin ban kyrshan lem ïa i khun jong phi mo la ka long ha ki liang kiba rit ruh mo. Kata ngi sngewtynnat shibun ngi briew baduk nga ruh nga dei briew baduk nga mih na ka longïing longsem baduk hi nga ruh nga dei nongkyndong kum ma phi hi nga tip hi ïa kata ka jingeh ka jingjar mo teng teng ngi nongkyndong lei ka khaw hi ngi pahuh namar ngi shu rep. Hynrei ka pisa phi lain pat ngi duna ka long ta te ba. Te ym lei lei re ïa kata phi i khun jong phi ruh in sa ïoh hi ka jingkoit jingkhiah kine ki sngi mo. Namar kumba i mynta i la wan dur pha te i kyrteng kumno? I nang kren. Phi kren re. Phi kren re. Samrai. Kren re. Te ngan shu kylli phi khyndiat mo. Kylli phi khyndiat mo namar ba ita ini i khyllung jong phi i sa poi hangta transformer mo to machine. Machine light te ka dei ba kam don jingker ne ba. Shu buh sha madan khem ker khem da. Te ka ïohi plastik ka dih khar ïa ïong lehkai. Ka sa dih sba lan. Ka dih ai thaw wat ar tylli kti. Leit bat kein. Leit bat. Te hata ka por ini khun jong phi lehkai pat na? Lehkai bad ki para mar. Para marjan ki para khynnah to kein. Te kita kiwei te kim lei lei re. Kiwei te mar ïohi mar jia ne de ki ka kang noh ne. Ka kang noh achu ka kang noh la ka dih sba re ne ïa ju. Don bok, don bok mo namar ba, mo namar ban ong kumno mo namar ba. Don bok mo kita ki khyllung ruh ki lait hi namar long shu ong kumno namar. Hooid ngim kwah hi re mo ban jia ïano ïano kum kane ka jingjia hynrei te long ban na. Namar ta kiba bun ruh ngim kwah hi re ban jia mo ngim donkam hi re ban kan bun ïa kata. Ngi ruh ngi la sngewthuh hi kong te ym lei lei. Poi hangne jaka sumar ri te long. Long la i ka dak ka shin ka jingkyrmen ba i la ïoh artat ïa ka jingjem te mynta lei i la jem i tang ba long stang ba kam pat dap doh ne ka kti te. Kumta hi. Ka mynta lei la jem. Ani tu si bor ba hato ka sngi ba ayu nyngkong te ka jingtyrha ka jingsat te ym dei ba kai shu ïam mo. Te. Khublei shibun ma. Te katu kam dei re ka pisa jong nga, kam dei re ka pisa jong nga. Ka dei ka pisa jong kiba bun ki briew ki la ïeh noh synñiang lem hantu. Ngi ruh ha i bor i barit ngi ïa la leh katba lah hi ban leh kaei kaba bha tam na bynta i khun jong phi mo. Hooid ha jinglong duk ngi ruh te long ba kumta kein ka jingïasnoh kti lang ha kum kane ka por ba donkam te. Te long kumta kein ba nga ruh nga leh video kumne te lyngba kaba mih pisa kumto long nga ïarap ïa ki briew te. Te ïarap ïa ki briew kiba bun mo. Hooid kaba bun ngim lah re mo namar ba nga ruh nga dang khynnah hi te long ba kumta hi pat kein te long ba ngi donkam pat ka jingïasnoh kti lang ha kum kane ka por mo. Te ngeit skhem ba ki briew ki ai katu ym tang ba ki ai da ka rynbiang ka shyntur hynrei ki ai ryngkat ruh Ha ryngkat ka jingkyrkhu kyrdoh te ki ai. Te nga ngeit skhem ba ine i khun jong phi ruh sa ïoh noh ka jingkoit. Mo Bah. Te khublei shibun. Sa jem noh mo i Bah mo. Sa jem noh mo. Ym lei, ym lei. Kin sa jem, kin sa jem noh. Kin sa jem phin sa tang hadien katu. Tang hadien katu kane bnai phi la mareh hi phi la lehkai biang ma. Ïarap, ïarap bai dawai khon. Te Bah, te khublei shibun ïa phi ma, don bok, don bok. Oh, chim la pisa. Don bok. Te di jait ïa ni. Nga da sim le. Kmie ki khon ne ki jait ïew pniaw. Ïew pniaw. Ni jait ïew pniaw. Oh, jait ïew pniaw. Mo saw, mo saw rong plang. Ta biang dei le. Ka dei. Te ba duk ngim tang ïa phi shim ne. Em shim. Ka dei ngi ai sngewbha na ka jong phi shim. To. Shim se. Ka kam jong phi bad ine jingai jong ngi dei kam don dor eh ba duk kam ba long. Kane ka la dei ka jingkyrkhu ba kein ma. Long kane ka dei. Katu im ïahap ïa re bad ka kam ka jong phi tang ba katu dei tang ka jingai eh daw jong ngi ïa phi ba kin nang biang ka kamai ka jingim ba duk. Te kong leit noh te ngi. Te khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun ïa baroh. Don bok kin nang bha ka kamai ka jingim, don bok kin nang jam ba duk ma. Phone, ayo ngin sa da ïa phone ma. Sa phone ata. Sa jem na, ha, to, to, to. Da ki don ki briew kumno mynta ngan sa phone ïa phi ba duk ma, ba duk ma. Ata ba duk ma.